Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. San ngut ki lehnoh ba kynthup ïa lai ngut ki nongshong shnong jong ka Pakistan bad ar ngut ki nongshong shnong jong ka Jammu and Kashmir kiba don kti ban syndait kuli ki nongjngohkai pyrthei hajan ka shnong Pahalgam ki la kyllon ïap hadien ba ki bor shipai ka ri India ki la pynlong ka jingkhynra hapoh ki 48 kynta ba la leit noh. Ka tnat tohkit ka la ithuh kyrteng ïa ki lai ngut ki nong Pakistan kum u Asif Fuji ba ju khot sien u Mosa, u Suleman Shah ba khot sien da u Yunus bad u Abu Talha ba ju khot sien da u Asif. Ki ar ngut kiwei pat ki lehnoh ba don kti la pynshisha ba ki dei ki nongshong shnong ka Jammu and Kashmir ïa kiba la ithuh kyrteng kum u Adil Guri uba sah ha Bijbehara, Anantnag, uba la leit sha ka ri Pakistan ha u snem 2018, bad u Asan uba sah ha Pulwama u la leit sha Pakistan ha u snem 2018. Kine ki ar ngut ki la rung be-aiñ sha u pud u sam jong ka ri India hadien ba la dep ïoh ka jingshah hikai pyntbit ha Pakistan, katba u Fuji bad u Shah ki dei ba ju leh ki kam pyntriem ha Jammu and Kashmir bad kiba don kti lang ha ka jinghiar thma ba dang shen, kynthup ruh ha shnong Poonch, la ong shuh shuh ka kynhun ki nongtohkit. 22 और 23 अप्रैल की रात को तकरीबन 1 बजे आतंकवादियों की संदिग्ध हरकत को उड़ी नाले के नज़दीक दुश्मन के एक नज़दीकी लॉन्च पैड पे देखा गया। इस हरकत को देखते हुए हमारी सर्वेलेंस, हमारे ड्रोन्स और साथ ही ज़मीन पर लगाई हुई हमारी एम्बुश पार्टीज को रीडिप्लॉय और रीसाइट किया गया। आतंकवादियों की line of control की नज़दीक आती हुई हरकत को लगातार ट्रैक किया गया। तकरीबन 3 बजे आतंकवादियों ने जैसे ही line of control को पार किया, हमारे एम्बुश ने इसे एंगेज किया। फायरिंग तकरीबन 2 घंटे के आसपास चली, जिसमें कि दो आतंकवादियों को मार गिराया गया। इसके बाद इस घने जंगल के इलाके में तरतीबवार तरीके से सैनिटाइजेशन और सर्च की कार्रवाई की गई। इन मारे हुए आतंकवादियों की पहचान हमारी पुलिस के द्वारा की जा रही है। ऑपरेशन में दो AK rifle, एक 9 MM Chinese pistol, magazines और बड़ी मात्रा में एम्युनिशन बरामद किया गया है। इसके साथ साथ एक IED, जिसका वजन तकरीबन 10 किलो का है, उसे भी बरामद किया गया है। इस सफल ऑपरेशन से हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज और सुरक्षा बलों ने आतंकवादियों की एक बड़ी साजिश को नाकाम किया है। ये ऑपरेशन सुरक्षा बलों के बीच के अच्छे तालमेल को दर्शाता है। हम आगे भी इस इलाके में अमन और विकास के लिए लगातार कोशिश करते रहेंगे।